Kat uong baka jinghir thma ka thmu ban kurup ya ka jaka ka bahe. Kat ba ka IDF kadang hir thma ya ka Gaza ba sathi. Menteri kampo ying jong ka Rui Israel kat ula penbena ba haka step jong ka snithoding. Ba ka Israel kadang penyar syusyu ya ki kam ha Gaza. Hadin ka jinghir thma ka bajur. Haka mit haka benta ba syate jong ka te ka jaka. Kisipai kin leg ban pen khoj ye ki jaka na kin leno bat ki jingtai bat kin sim ye ki jaka ki bahe bha ki ban sa penrong ha ki jaka pahara jong ka jala Israel ong ukat ha ka kerwo ka IDF ka phase ka wei pat ka kenhun sia ka than Gaza Strip ka ba sathi ha ka porman step kum chi benta ban penyar ya ka jinghir khma persya ya ka Hamas ki lat pathai kubor jong ka Palestine ki athu Bakadon ka jinghir thma ka bajur bha harafa bat Khan Yunis hakamit ka baswa bat kham hadin kilayathu baki sipai kidang yaj sakmat harafa kat kum ki kubor ki te ki jing thai bom ki la penyap ya arpho wengut ki briu hadu ka step jong ka sithoding ka jingrong jong ki sipai sakathan sate lamingi jong ka Gaza kalong hadin ka jing penpena jong ka IDF si benai menswa balapha ya ka kenhun sipai ka balai pon riu jongka siapo Southern Command ban penkre ya ki kam hakathan Gaza Strip ka jing penhe ya ka jing kenra Hamadan kala jahadin arsni baka IDF kala penmi ya ki jing maham ban penkenria ya ka thain Rafa barokawai bat ka jaka ka bahebha hapdeng ka Rafa bat Khan Yunis ha ka baka IDF mensua kam siam la pentrikam bat kisipai Hamadan kadai ka hukum penkenria beriu ke bakong santam kabala penmi da ka IDF nadu baka jinghir thma persya ya ka Hamas kala sedang biang ha ka sedang jong unu benai kabala penkudno ya ka jing sange thma kabala ne arbanai kita ki hukum kilawan ha ka por Id al-Fitar kabade ka snisuti ka julong ka jingle keman jong ki muslim kaba peni ya ka jingkut jong benai sya jing Id jong ka Ramadan